step kaya lupa ya Khasi Ling bahajing buhrieh dan berkat halam buhrieh Hap ting lo kenjang adai banyai bai shirkai Min sim kyang kam sok kayai pangkuslai Lai jingieid akside Shaka thong bangan pui Bertat beneng la keru Jing yam sniu ting sgau kyu Lam ki ai thua hi ma kai ai kilinga Sim neng baru hang taki ai perwa Akan usib ayu kain kum ne jingieid kapen matlaw Ngam chu mutur ba jingieid shawei pi buhrieh Jing shei jong kap neng kinsan ka kiladum Balai kei kumne jingieid ka syapin kelem Watla ka jing shanya markel yang kadang yayarem Kat bashalin det shabim yohi shawei pileidam Leno hei jingieid jing kular pim laban bat skem Durha briwa Ko jing suk hei padon Ngubhale syajan jong atawa Lam ki jingieid shawei pi Kum kling sodong ya pangawar Nakiriat kirailin tiba ngai nganyai tua Wat hap deng kisya kitar ngakengdu In leda kum nopat jingieid kawandur hajing matla